This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kajingdan jong kita jela ki baju yalam breu na ki wei kiri bat ki jela ki bangi ju khot yaki kum kita ki mender bat ki bar jela na ka benta ban pentre yaki kum ki nong belas ni la haki karkhana ne haki dukan na lor ki wei na ka da ka pisa ka baki yo kum ka bai nong ka bu shisha ya ka ri khasi bat jaintia ha ka jingma Hagi jinglum kubor ka bana kawai kapor sya kawai kapor lala ban smutu bahaba ki wanra yakini ki breu na shabar ka jela ki jo ong ba ka dei na ka daw ka jingtu na ki trai jela ki banang mantre yaki kam ki ba ki ba ki trai jela kim pat la mantre Henry la da kini ki breu ki ba wan mantre sya ka ne ka jaka kim don yaki kot kisla ki ba ki dei bandon na katnat labor kum juru ya police verification kala pat ban wanra ya ka jingma ka ba crown na ka benta ka ni gari Kuman cupin kin mau dang ha ubnai jemang kala don ka wei ka jingja ka ba wei ubar jela uba don minta ha along ula don kti ban kilit skat ya ka wei ka kena skul ha so sun bat uni ubar jela ude uba wan tre sha ka ni ka jaka kata hadien ba ula dep ban don kti ru bat ki wei ki kam snew ha ka wei pat jela Day halor ka nega jingja ka bala pinlong ya ushilong mil ban wat benya nakatanat labor jong ka sarkar jela laki ni ki bar jela ki bawan bela sha ka nega jaka ki wanra ne em ya ka police verification bat ka bas ngosi ka long bahadu menta ban yo rung hamigalaya ka suk e ki bar jela namar omdan ki kendon ki baklan wat la ki don kita ki an Habalet ban mi siya ka office rekam o commissioner katanat labor ban wat jing tip halor ka ni kamat nakaliang unong lum kubor layo ban yakren bat uba din Calvin Shalam u inspector katanat labor Haga keren bat uba din ulapan pa wa yaminta nakaliang katanat kaladep ban pa ya ka draft amendment haka bay day bat kamigalaya identification registration safety and security of migrant workers rules arajar arpo bat minta kidang up sa ka jingmenjur na ulat ka jela daga bapen pa wa unu bar jela ubawan mantre sya kani ka jela un hab ban manra ya ka police verification ban pin i ba omday ubadon hakinu kinu kidak snew kumulong manta ya to police verification ngilap ha ka draft amendment ngilap ha sa sarkar kan dia kadang non sa baru governor dia kan wan phai dia in sa suthu bak no ban la tang kumulong manta ngiyong ba unu breu ba wan ra ayo dakhar na shabar sini ne ude ban wan lang ba police verification ban pan i bo tu breu bo wan rash ne umde u criminal umde ba ma ba la tu ni la dan ki kam ba wale ki por ba menswa e gatai ti menta dan skowe option room menta ba u tu breu bla once ni la sa ni ne ule police verification in the police station nearest to his residence kasa jung sini kan ti dan ada option menta ti in sepet kena wan ko to ga asen jung governor sepet long kumno ban khang la yu beri bantung kami ngalia nim don buat pun kali department udan ban hi galat bantung sini kat kum constitution kai yu kata ka hok bantung sini ban wat kam sini ban trai sini te mentangi pada nagaliang jongi pada ni don go ka app khot ka MIRS Act 2020 Meghalaya Identification Registration Safety and Security of Migrant Workers 2020 under that app dah apa tak app ni ong yu nu nong tri barjela ma new contract ba wan ra yu breu ni ong ki ban register under the to app na ong tan ti formula check manta
Nilai check nilai ki inspector sentuh sha ski work site na shidukan national ki check bau tu bar jalau dan ne amya kenika registration. Keadaan kini ke district level team tu. Tapi lah mata ini hadut mantah kadang terekam ni ambil kini ke. Ke district level team kelong ba la kila set up nadu 2019 kemenong mata ke last notification kan. The district level team ka responsibility jangka kelong ketahi ban let check gitu migrant workers. Ya kalau bentah iki check bakila don name registration anda MIRSS 2020. Okey, tiap-tiap baka report ke bagi ni ki cuman rak name sini cepat ke. Ki ai ni office Report ki ai report ste. Tapi kalau kumni ka reports ke pen ya ki bri ki ba ya ki construction sites lagi dukan bagila kila inspect maki. Mungkin pen ba sebuah kawai dukan kadang sangut ki nang try. Dan kita nang try kan ngut ki barjela ki don. Teknik kita baca lakan ngut kelar register. Ada kim register pada ki ong ban ki kentu ki ban register kan. Ya ada notice ki ada ki kita kan. Kalau notification arjar ka kena dari ISMW Interstate Migrant Movement Act. No, ti kumelang hi menta ha Meghalaya ke ban implement ni ketu ka. Mar ketu ka kibun ki ong masih menta u contractor. De udah ban recruit gitu ki beri national jengki. Tiu poru recruit iki uhap dan lang bak recruitment license be issue dari Labor Department jong ketaka ka jella. Ma ketu ka recruitment license kolom kum ka agreement bat contractor bat ketu ka Labor Department jong kete ka jella ban ba ngani lam gini ki priu sha Meghalaya. Tingin ai ki gini benefits kita ki benefits. Ti kita ke ki bun ki de ban sanut chane. Te bun ni gini ki bri buwan shine kimdai buwan lam contractor. Tele one lam contractor ru kimdai ki ba bala shim recruitment license na ka Labor Department jong ketu ka jala. Ti ki kim hap nya point to state makan. Ti ke jenjar hi kata ke jenjar hi ban ong ba kini ki ketu ka DLT ban ai ke reports ban pani ba tau beri la register ni tau beri kram register. Ti ki lihat no menta kadang tu MIRSS ki pe la ba ketu kan. Ba register na mo ketu. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka shop plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Rak Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.